di Akashvani Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat bakong san juga khubor. Da kasong pisa ajeng rap menteri rang ba ka Meghalaya ya ki bani khun ya ka UPSC main examination. Pha ka Lok Sabha sa ka Joint Parliamentary Committee ya ka Andro Foreign Contribution Regulation Amendment Bill 2018 riu na ka banta ki jingi pli jingmut bat ki jingi tai ki bakham yar. Lejungo Menteri rang ba ka Meghalaya u Conrad ke sangma ya ka hawkers market ka bathma he pulu bat kumsi benta ka jing rakhe ka lungkhu si lai luj ba prapo jong kari India on pli ka ying sa ulat a Shillong na ka benta ki patba banwan jungo ha ki arsingi ki khubor ki babnia u Menteri rang ba ka Meghalaya u Conrad ke sangma nem ka si ulale ya dan rangkat ha ka lumpung ascent Arhajar apun riu kabala long ha Meghalaya Administrative Training Institute mati maudiang diang kabakathong jongka kalong ban pen klan bat ajing kersan ban penslur ya ki badan ni jing angut ban ya khun ya ka examen UPSC bat kiwi de ki competitive exams u konrat sama ulo ong ba ka jela Meghalaya kamde ki bakerdu ya ki dan sam handai ka badan kampat kalong yaki jinglam minti ki bedai ke jing ajing kai pentibet bat ke jing kersan pisa da ka ba ula kren bat pen kan mau ya ke scheme CM Inspire kum ka sen jam ajing kersan ka bes riem bat ka star program jong ka sarkar na ka benta ka sports menteri rang ba ula kentui ki samla bakin don ni la ka thong ka ba sai kedar bakin long ki bayai ne ha ka lenti ben pen urlong e ka thong bat bakin no ya la usnyang ha ka bente ya la kari Nyongwat ki candidate ki belapas ya ka preliminary examination jong ka UPSC civil service kila yo pediang ya ka jingkersan pisa mar sampo jar tengka lengba ka check naga scheme CM Inspire ha ka tiga sengi menteri rang ba ula pliru ya ka digital learning lab jong ka mati ka Meghalaya Administrative Training Institute kata ka mati ka ajing erap examla puli ki ba penkre ban ya khun ya ki competitive exams da ka ba ai ya ki jinglam nanti ba di ki jing hikai ki badan kam na ka benta ban kampen bha ya ki jing penkre ki jong ki iwe ne ki ba la ya khun ya ka examen UPSC la lai sien I kerlang soklen iba mentai la penkre ban le ka main examination ila ong ba ki jingdan kam ki ba kongsan na ka benta ban la yo ya ka jingjam kilong kajing puli ka bakat kum ka badai rukam kajing kersan lang nagi parlok bat kajing pendan kam ye ka teknologi hakar kom ka badai iker lang ila aina ya kajing ya lenti kijong I sya ka long yeng ka bala ajing kersan ha kijing pun kre kijong I bat ila priang sobharu ya kajing ajing ya rapisa na kaliang ka sarkar Meghalaya sa iwedi ibilay kun ya ka preliminary exams la sausin I abrestar manas ila ong ba ila let chidu dali ban yo e ka coaching bat menta ipen kre banele e ka UPSC main examination bat e ka examen MCS baro armut kita ki samla puli ila kentu ki we ki para samla ban 3 minute bat ban pendan kam hok e kila klinti ki bala ban yo hakar kom ko badai bat ban la ban long ka balar kam na ka benta ka thong ka baki ki dan ka Lok Sabha ning ka si kala pha ya ka Andro Foreign Contribution Regulation Amendment Bill 2018 riu sa ka Joint Parliamentary Committee kata ka GPC nak benta ki jing mi bnia ki bakham sani ka thong jo ka andro ka long ban pen kala ye ki kindon jong ka an Foreign Contribution Regulation Act 2010 ba ka jing su ka long ban pen long ye ki jing yarap pisa ki bano asnyang na sabari ba kin long hakar kom ka sai ba khuj bat ka basuk ban yo jing ken menteri kena katanat korbari Nityanan Rai ulawan ra ketika andro ban rapat ya ka sa ka GPC ka ban kuntu bigi dikhot na baro artli ki yang dorbar ka parliament na ka banta ki jinge pili jingmut ki ba khamyar ka bandan ya arpu wingut ki dikhot na ka Lok Sabha ki ban pha do lampang bat shipongut ki dikhot na ka Raja Sabha ki ban pha do chairman ka GPC kan penpoi ka kaipot ka jongka sa kayeng dorbar ha kasi ka bakhadu jong ka tayo ka badengkong jong ka dorbar tlang kani ka khubor ka wan shafina ka Akashvani Shillong kumbakari ka penkre ban rakhi ka lengkhu sila lui ka ba prapo ka jongka ka Akashvani Shillong ka balam safi ya ka benta ka bakerpang halor ka lama kari apat ngap
halor ki jing sisa basotenat sapang kalama lairong. Hatu pitip ya ka flight ko jong kari India. Kadai ka bapinya so lang ya barok ki an ki jingete ki rukom trekam bat ka jing batha na ka benta ka lama jong kari. Kapeni baka lama kari kadai ka jingedon benta lang da ki shlem jong ki reushiment ki padba bat ka sorkar. Ka flight ko jong kari India kala sedang trekam na do ka arphon riu terik ukala lingkon hajar ar. Katnat kampo ying kala penkela ya ka flight ko jong kari India ha ubenai naitung hajar arpo ar ban aila ban yo penher ya ka lama jong kari mit labat sngi. Kamin shwa la penher ya ka lama tang nado pami sngi hado sep sngi. Katu kalong kapang ka bamata kasengi ha kathop ki jing sisa ki basutanat halor kalama lairong jokari. Mentang ini phai seki khubor ki berang sa. Menteri rang ba ka jela Meghalaya Konrad ke sang ma nen kasi ulale jungo e ka jaka ka bala mang thamai na ka benta ki nong di madan hapulu ka bala tip ka hawkers market. Bat ula IT ki check ki ba mar arpo hajar tangka se UAP we ni ki nong di madan lemba ka CM livelihood grant. Ka thong jong ka tegi jing ai jing rap pisa ka batang season ai kalong ban rap ikinong di madan ban pen klan ye la ka seng kadang bat ban kentiu ya ka yok ka kot hadien bala pen kenria ya ka jaka di jing di ka jong ki. Menteri rang ba ulo ong ba ka sarkar kan yai biteng ban ai jing kersyani ki nong di madan ki betre shitam bat ki bele minat ban kentiu ya la ka yok ka kot. Ya ketiga jing ai jing rap pisa nakaliang ke sarkar kala ai sekinong di madan hapulu hadin bala penken ria ke jaka di jing di ke jongki seki jaka ki bala mangkerpang ya ka ba lale ko si benta ka rukom trekam jong ke sarkar ban pendiang ki jaka di jing di ki bakam iden akor ya kinong di madan. Kalok bahawan Shillong kebalong ke ying saulan kan pli ya ki jingkhan jongka na ka benta ki patba ha ka khatsan ba ka khan riu trek mata ubanai nailar kum si benta ka jingra khi ya ka independence day ka balong ka lungkhu sngi lai lu ka ba prapo jongkari India omdan kam ban si pisa bairung ha ka kerpong yeng jo ulat jong ka jela ha ki sngi ha ka ba kindan ki jingpin inam ya ka rep karyang ka rep sentiu rep so ki mati tenra men barim ki tiar bala sinare ki kiti batru ki dukan di bam ki bandi ki jing bam jong kathan haka khatsan tri unai lar ka jing rakhi kan sedang nadu kapor si biji si teng no phai singi hadu phra baji men mit kat ba ka khan riu tri unai lar ki jing rakhi kan sedang nadu kapor khat wei baji men step hadu phra baji men mit ya ka lok bahawan on penpu penpieng da ki jing pen itenat daki light haki light ligi rong jong kalama kari iba pentau ika khubor jong ka jinglong kawai ka jing hiar pateng bat ka jing sarong jong kari hakeleng ka jela Meghalaya bat kari India. Menteri ketenak kakot kekiat jong ka jela Meghalaya uba wailat miki sela ulo ong ba uknyang jing pang HIV umlong su nong peniap brio nakadau ba ka jela Meghalaya kala pli bat penteri kam ya ka intensified IEC campaign arajar arpun rio on HIV AIDS and STIs ha ka lempung ka balalong Halidikin College Shillong ha ka International Youth Day katay ka Sinjam trekam kabala penlong da ka Meghalaya AIDS Control Society na kabenta arbanai kan kentup ya 1000 arpunriu teliki sinong kitau lais ba teliki school bat prapusan teliki college da lai hajar teliki school session khatsan hajar teliki long yeng bandit jungo bat khanriu teliki jaka ajing tip ni ki awareness booth uba selau lo ong ba ha Meghalaya la yo kerteng ya khandai po jarmut kibri ki ba emrengkat bu kunyang jipang HIV ha kamet ka jongki bat la kuntui ki samla bani le persya ki jing so le ran ni jing nyo ben uba selau la kedoru halo kesin jam trikam ka ba ka thong jaka ka long san sneman pendem ka jing peniar ya ka art center bat ya ka lat jing sumar nakaliang ka sarkar. Kakam Thanjan ka bakat kum kerkom tenrai jong kari district layo ekalat ban kentiu ya ka da ka jing pli ka maulong nong tulu weaving center hakasnong maulong nong tulu nen kasi katu ni ka kubor klakut brawan sepi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabajing ni so pat ba ka Delhi station na ka bentaki kubor ki banwan na ka